Sim jingruai sang mas put nomor laispa lehusa. Laispa lehusa. Haga katang pa badukun badaman sem bakoit. Amen. Kajung jung trajung Jesus Christ badgajing jong ublay. Lem badgajing slog jong man sem bakoit kindan ring kad bad pi bara. Kohan men ko para sajisin haba ngiwan syakmat garuan garupat. Ipe hapat kan mau biang yalade bangilang kita kibru kibaduna. Ni pan mau noblay na pataki lakilet kitam kiduna gijungi kambang ilale agis ngi bladep kenang ba kana gijing turma mas jungi mataka step kalang pedang hun hakma doblay kupa badan barbaro tekum tangin pai shu da gijing surit da gijing lului mansim ba da gijing kla bamut basisha dag ba ngi onglang ngapla haublay badan barbaro pada pi kohmen ko para Bangalai pop sebun dah gejing perkat, dah kitchen, dah gekam gejing leklet, pelajunga, dah gejing lek pelajunga, dah gejing lek pelaj makraw junga. Namar kata agar pari kamaria bakut, kabaisa katresati. Batki kohan men ko para, banduan benta junga, how try belay jungi. Ublay badan barbaro unis neyengi badala mabigi pop jingi unilamingi saga jingi ambam jekut. Amen. Good try to isane. Good try to isane. Good try to isane. Good try to isane. Good Christo isane.
Idwai nak bantai Vikinus Cardausau, waidan pedang kecil pangkat sistem, mentala arpois nem. Idwai kerpangnya ada bantai jenggu, boblei mulai kampela nak bantai jenggi Vikimus, bat kamtame ada bantai kain kasem kejeng i, bama i nyo ya kejeng koi kejeng kia asal sen. Idwai ru nak bantai kain kasem jong i Jenes Marsha, bat i Martina thong ni red. Lambat nyongut kikun bakin bok haga jing new jong kain kasem kejeng ki barok away. Kamtam nak banda kikun bakin light nagi kijing ma kejeng snow jong nak pertai kamtame kejeng kuat brai jong kajeng jong kadok kejeng ki ba nang ba kejeng suma sukar jong blade try kan rat kindan barbor ha kejeng kot kejeng kia ha keleng kemet bat kemen sem nitrua ru ha kemat kodor kemat blade kupa badan bojeng kamtam ya i bandrisha thong neret ba ha kejeng ai bakla jeng i kumai samla bobe trakan rat on mapno egi pop kisang keba ilale kamtam baka pop keba ilaham ha kejing kana manra kata ka kejing tim ha kaing kesem kejungki ni dua boble trakan rat da kejing isnai blai jingu un map un isnai i bakum jiro ya kaing kesem baki lain lagi jema kejiman sau jong suju krei ni dua ro da banta yala da iwei pai wei mabarot bor ngela ban i ban sekruyo blai bat ban yaine ha kejing khot kejung balong ki khon ba kristan ke jung bangin nom ya wir na ke jing ke ba ula ai hangi wei pai wei to pai lagi khma changi ko blai nong bu bat nong senchar ya ki e baro bat to ai bangin sakri ya me dak danot jungi baro knang ba ngin sneu ya ka bor jong ke jing map jong me daw kris daw trajing Jesus Christ kon jong me ubem bat basenchar lambat me haga chingalong way joman simba koj way blay jinam la jinam amen Kajing pulih na kitab Exodus. Teu trai ulaong ha Moses. Ki le hierno na ba kibreu jong pi kiba pila wan yalam nari Egypt kila pen kremlan plak yalade. Kila yat kendriang bak na kalenti bangal hukum yaki. Kila tau ilade ukun masih basyusain. Kila mane yau bat kila kenya hau ki ong artan. Uneken utau belai ko Israel. Uba lawan yalam yapi nari Egypt. Utrai uong hau Moses. Nga la itu ia une upahain. Pada sisa ulang upai pemutlap. De kumta. Yang ngamarway bagai jingpitar jonga kan wiang ding pan bamdu yaki. Yapite ngan penlong kejat penriu kepakrau. Hendrai Moses ulah kerpat yo try ublei jong uong. Atrai balei merhem da kejing bitar ya laki briu ki ba melawan yalam dari Egypt da ka borba pada ka kti badon bor. Tokan ma yo Abraham ya Ishak bad ya Israel ki sakri jong me hakiba milakular dala dehi bat me la ongru haki ngan penroi penpar ki khon ki ksiu jong pi kar ki khlur ka beneng bat ya kane kari bangalakular ngan ai haki khon ki ksiu jong pi bat kin sayo du yo dam yaka kumta utrai ula penjem ban om penjenjar kumba ulamut banle ya ki briu jong u kaktin utrai sim na kasam san way number news pa like tra is ne ya
Kajing puli na Stephen Kong Paulus siya Timotheus. Nga sungu yaw Chris Jisu utray jongi ubalapan klain nga ba ulapan long nga unong tray jong u bad ba ulan yaw nga ubala ban syania mensua ngalalong unong ben blay unong ban ben ubreu ban yaw ben yekiway Henry yang alale isnai namarba ngam syamtip ya kata kaba ngalale ha kejing bemnget jonga ya kejing ai utrai jongi la ayanga syabapalat lambat kejinget bat kejing kiba hau Kris Jisu kane kejing ong kalong kabasisha bat pila ban priang nadong syadong Bau Kris Jisu ulawan syagani kepertai pan penim ya kinong pop. Napreng kini manga ngalalong ubas neutam handrai lala isnai yanga na kane gadau bahanga ubanung kong ujis Kris undup pen I lot ya jing ya isya jong u kom kanuksa ya gitu kibanget hau bakin no yo ya kejing bom jukut haus bom jukut ubam juyap ubangim la yo I ubatang mau ublay kanong kaburam bat kanam jinom la jinom amen kakte nublay Hallelujah. Baru lapen kamti ya kakubor jong kajing pen ya sugangi. Haleluya. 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 Utra dan ringkat bat pi Kajing pule na gospel kat kum Lukas. Kabram ame koswai.
Sesin ladon bon kinong krong khajna bat kiriu thala kilawan ban sngap yaw Jisu. Ki Farisi bat ki stad ain kilas dang ban yatnum uneu breu pediang subha ya kiriu thala bat uyabam ro bat ki. Kumta Jisu ulai yathu ya kene ke Farsi. Sutharai uwe na pi udan sispa dele kilang brot bat uja no kawe te ule ayu. Ui no ya ki kendai peu kendai hari kenca bat ule wat ya kata kawe pat habanda syam. Endau syam ya ka ukumen hadu kata-kata. Ubu ya ka halaki terpeng pat ura ya ka shalaying. Nang tau khod ya kilok bat kimarjan marpa pat uang haki. Toya kemen bat nga naba ngalasem ya kalang brot junga kabalaja. Hakaju gurkom ngaong hapi omdan jingkemen kabakraw habneng yaw nong pop ubakalag bamud ban ya ki kendai peu kendai ngut ki bomdon kam ban kelag bamud. Netharai kawe kentei kabadan si peu tengka rupa ka kumpanjano kawe kalai kumno kathang ya kasarak kasar ya kaying bat kawat bnia keleng hadu bakanda syam ya ka enda kala syam kala khot ya kilok ki jor bat ki marjan marpa bat kaong haki to ya kemen bat nga naba ngala syam ya ketengka kebala ja hakajukur kom ngayatu yapi bagi angel ublay ki asyad kemen Yahweh unong pop uba kela kebamut. Uji sulo ongro. Wei bri udan arngot ki konsendrang uba kamret ula ong hau. Kopa aino hanga menta ya kespa kahajar bangadei ban yo. Uto bri ula sam ya kespa jungu hapreng ki arngot ki kon. Hadin kendias ngi uba kamret ula lumlang bara bat ulalej cari bajngai nangta open surwa ya gespa dagba impathar ula penlut kadba udon te laki ka nems new ka bajur hagata kari bat ulas dang ban kerdu kumta ulalej bela hawe trajnong kata kari bat uni ula pha apsniang yu unjin dalakloi ban penkedang ya lade bat ki kop bat bam kisniang namar omdone ye yau khadu khadwai ula kendit benru bat ula ong baro kinong bela ipa junga ki pahu pahai kabam kasa bat nga hangne saban yap ngan ngan yeng joj ban ngan lech sala ipa junga bat ngan ong kopa ngalale pop persha yaw blei bat yapi ngam long shu babit bapin khot khun yanga to le yanga kum wei na kinong bela jungpi kumta uliyeng joj badlami malai phai shala ukpa kadbau dang jungai ukpa jungu ulai iu kadano jungu kuladap dag jingisnei bat ulamare ulapiam yalau kun bat ulado yu kopa ukun long ngalale popersha yo blei badyapi ngam doa shu bapin khot kun yanga hanrei kupa ula khot yala shakri kloi ulong wan ra ka jainkup ka ba kordor tam bat pen kubyu pendeng kasati ha ka sempriak ti ju bat pen pong judi yu nangta ki penyap umasi bakan saitam bat dongin yelek men bat kawai nabau ne kunjunga ula yap menta ula mipat ula ja menta la sembiang kumta kajing kawai kalas dang uhen men ula don halengka hakata kapor enda wan pai haba ula janpoi haying ula yosngau yakaput katem bat kasyat kakmen ula khod yo wei na gisa kri ba dola kli u la chia ayu para jungpi ula wan pai
la pai kitin utaw sakri badi pa jung pi ila pa peniap ya kon masi bakan sai tam naba namar ya ula yob yang haga jing kot ke jing kya wahan men ula kidom ir bad umtre rung kumta ukpa ula mi bad ula sedang ban kro ya u pe ula jubab ya la ukpa la kata ngam syam lat nga snem ngala trei kumumrau na gebanta jumpi bad ngam syam tam sneng ya ki kum jumpi pile ayu yanga wat ko wei ke belang ru banyak kawai berkilok jonga Henry tang suan pai une kun jumpi ubla bamdu ya ke spa jumpi bad kinuti pi penyab dau kun masih bakan saitam na gebanta jung ko kun ukpau la paiktin barabor pidon hangne banga bad kat kebangadan kalong ke jungpi Henry kadei bangin yalai kemen bad ya kawai namaru ne para jungpi ula yap bad ulami pad ula ja bad la shembiang ka gospel utrai ka jiro yame ku Chris ko hanmen ko para ila yos ngeu gato ga gospel ke ba jrong ka gospel jung Lukas kalau nok khatsan iwe hadu life par ka ba jrong palat namar ba hagane gesngi jisu ukwa bangi ngin puson halade bat pej halade hato ngilong nem kum kineki ki parable ki ba ulai thu yengi hakane kasni jisu Ukraine yangi sapang lawanong no kajingja kajingwat shem bat yeles ngubha haka ke parable ke benengkong yos ngeu ujisu Ukraine sapang kalang brod belajar ladang idon kilang brod sis patli ladang kiblang sis patli haying jak away in ino ya kido kendai bat ngilewat ya kaway ngilewat ya kaway ke beja ngin wadika habanda syam ndang ngila syam ya ketok belajar ngon rai ka haying nang dapat ngin seles ngubha sisen perkat ngis ngewong ba kajing keren jung jisu kami hap namar ba hato ladang i ya kita kendai yola se jasa kowe nang dapat andang ila yo gitu kowe ni penut kambun namar ba kador jong to ba ngiyo yola se kaduna hande gajing pelut gajing khawai jungi yola se kabun hanrei ko hanmen ko para om kata gajing lut om gajing du ke bau jisu ku aban pen i yang ayapi lang ba kaneka farsi ke banangkong ke bakran sepang kilang brot balaja ke bamot ublei u abdungong yangi ki kon ki jungu ki balaja ha gajing em kristan jungi ni phet jingai no blei lang ba ki pop ki jungi lang ba ki lat ki tam ki dona ki jungi lang ba ki jungi auria ki jungi lang ba ki kambas niu ki jungi ni phet jingai no blei ngim patiau ye gejung khot gejung blei ngim patiau ngim snap ye gejung sneng gejung ya gejung hikai gejung klembot henry ujisu uyethu yangai pi ba blei ku pa jung badap de gejung snei u ab yangi bad wa yangi man gepor dei namar terkadau ba syam patiau lane snge we na banta kito ki kendai ki ba baha namar usania eki u tip bakin ya don dei namar kedau ulai wad ya kita ka we ka balaja ni de kita ki lambrot ki balaja ko hanmen ko para ni de kita ki ki lambrot ki balaja ublei wan changi man ka por ha utip mangilaja ngila pet na u ngila tam sneng ye jing sneng ge jung ngim patiau ge jing hikai ge jung ngim bodi ki hanrei ublei man ka por wan changi wa ayangi kene kalat bangun phai shu
Hatong ikloin em ban pediang ya kata ke jeng wat ke jeng Jisu. Hatong ikloin em ban yo i ya kata ke jeng khot ke jeng yang i wei pai wei. U khot yang i man ke por man kelimat hakibon ke liang hakibon ke rekom kohon men ko para. Henry kasyong hanga hapi hato yo i nem ya kata ke jeng khot ke jeng ya ke jeng wat ke jeng yang i ki kon ki balaja ke jeng. Anda yo i ke jeng khot ke jeng klempep ni hapanong hot ko try ngan sawan pai ndang ila priang ita ke jing khot ke jingu ya ke ke jing wat ke jingu yangi klempep uns aingi ka bainong ka bobha ha ke ke jing rakhi ha ke hima ka beneng ka ba arpat ke dai ka kentei ke badan kitoki pisanar ka panjana ka wei han kong komno ka farsi hangi ka wat yang ka wei ke balaja kam kuare bahkan duno ya kawai ketu kapisanar ke jungka katangi ka syarak kasari ka ing kadla kadiai da ka bor jungka kawat hadu bahkan dasyam nda kala syam karu ka khot egi paramaljan ke jungka kilo ke jor ke jungka ban yar ke namar kala yo ya ketu ka pisanar belajar sachisin kohan men ka para kai thu nga ya phi boblei ju sange ban wat yangi ki khun ki jungu ki belajar dan ilong kumno ru blai sange wat kibon kiliang kibon kilat utau ban wat dai nama ta kadau bang yo i ha ka jutang ka barem ublai upha ya bon ngot kinong ya thulupa handrai lang bagi to kinong ya thulupa ngingim yo sngaw ya kasur ga jong ublai upha obakhot yang i bawad yang i penban ngiles newiki ipen du pen juloreki pen yabeki handrei such a scene ublei uphai la jongo khon bamaroi jongo banwan sa kaperthai ban yalam yangi chokpa ban wad yangi ban hikai yangi namar ngilong kita ki pisanar ki balaja wad hadin boji sulawan kohmen ko para such a scene mangi ngidu biang ya kata ke jinglong khoi ke jinglong soti ke jinglong khun blei basisha dei nama ta kadau ujisu uburu ki sakramen hapo kabalang uburu ki jing hikai ki jing ka ktin ki jing ka bau quran hangi lengba ka bible kini kita ki lat ki jing e ki bau blei u shna u thau tang na ka banta jing ngirwan phai so ka de ka sharak jong ka jing sai ka bible ka ktin ki jing blei ki sakramen ki de ki sharak lane kum kito ki senyam pagato ka breu kasari kaying banwat ya katoka pisanar belajar apa ying kebalai pad uji sukren yang ayat pi konmen ko para katoka jing tu khana ke bajrong bahabat ke basutan adu kata-kata kun sorong belajar kun sorong aria bangi om habangi pe jaga nega jing tu khana spang kun sorong aria ngila ban kren bonsen ngios ngau spang ukpa ubadab daga jingis ne ubaya ab daga yalau kon belajar nang tapan ngilaban kren ro sapang ukon batam sneng ba persep e laka spa ka phau ka hajar ka badai ki jung bat ngila ruban ngila yas ngau sapang ukon ubadan haying handrei dan wala don haying ro usa jangai na lauk pa yo i tip ya ka jing e ke jung pa yo kohan men ko para na banta naganega jingitu kana ka balai spang khun belaja ngidei hangno kumukpa kumukhon belaja alane kumtu khon badon haying handrei umpatiau yo i ke jung pa jung kohan men ko para ukhon belaja u phet no naying u mi no naying u pelut e ke to kaspa ka phewe jung yola se dei tang na ka dau ba kadon ka jing ya klumar na jing bom yeso jimot bar khpa jungu bat hanmen jungu yola se dei ba udon kata ka jing sarong halade yola se dei kata ka jing khwan halade yola se kedai ba udang long khana ta ka dau u kwano ya kaspa jungu umi no nai u le persebe ya kaspa yola se dei gene ki dau ko hanmen ko para ngiru haba ngilong ki khun ki jungle yola se dei ki ne bangi phet ngai no na ble yola se dei ka jing ya bom stu jemot jungi bat kinong trai balang bat ki padar ne ki remba balang hapo ka balang ka jungi
Dei tang yola se dei tang la kana kadau baga kadon ka jing bom su chimut ngi i no ya ka balang ngi phet ngai no blai. Yola se dei ka jing sarong ka jungi bang ngi ngai no blai. Yola se dei ka ta ka jing khwan yala de ka jing ko aburom jungi bang ngi phet ngai no blai. Yola se dei ka jing long khana ka jungi ka jing bom la jungi bang sung thu ya ka ta ka jing hikai ka jung balang ya ka jing hikai jung blai. Yola se dei kini gidau ko hanmen ko para bangi phet ngai no blai. Dei na kino gidau ru ko hanmen ko para kan mau ba ndang ilale kine ngila ngai no blai. Habangi ngai no blai ngidu no ki jingi e ki jingkur khu ki jungu ka jing don jungu hapo ka donut ka jingi ha ka jingi ka jingi padha kai ka sem ka jingi ru. Dei namar kata kedau bo blai ubla ai ngi ka spa kumbal ai yau to khun belaja wai ngi ka mon pelai lui nilai kat pemon namar bo blai badap daga jing e ublai badap daga jing snai ublai ba yai ab yangi Henry ko hanmen ko para ni haban kali halade ni hapasutu halade ni haplong ni hablai kumno haba ublai ko pa jingi uba e ubadap daga jing snai uba ya ab yangi atau ngin pai chuun em haba ngitip bang lale ngi layat bakla kumne kun sarong auria ko hanmen ko parangi i haba ha ka jing im jong ne kun sarong auria am daw la yo ikaspa nokpa ula mino naing yu i kene ki jing subhala ne ki jing e aga jing meju ka banangkong yo i anda don kaspa ka pha ha jing im jungi ni don ha jing subha jong ka partai habang idon ha jing subha ka jong partai ni ngim yo i ka jing ka jong play ngim yo sngew ya ka sur ka jong play kumbalong une khon sarong aruya une khon bala bo phet no naing ngiru kon men ko para habang idon kaspa ka phe ha jing jungi habang ngi bet ngi biang habang idon ha jing ko ka jing khia ngim yo isi sha ya ka jing khot ka jong play ka jing ka jong play ngilong thik ko mone khon nang tapat ukpa ba ya abeng iman kapo mang khlemat wadadang ilong kumno rukpa uya abyengi kumau mene ula paya kinong itu lepa ula paya kunla jong ula ayengi ki sakramen ki jing kai ki jing hapo ka balang nang dapat nio i andangi la don ka jing subaha ka jing em ka jing ngila klat ublei nang dapat wan ka jing e ha ka jing em ka jing une khonro undala penlut ka boro ka spa ki ju don ka tu ka snem sneu bangi ong anda ladon ka jing sneu ha ka perthei to khonru ka pisa lalut wa haban lai apsniang ka ga jing im jing ru ko hanmen ko para kan don ka wei ka sni kan sadon ka wei ka porengi mangiru ngi sa sha ha ka jing e ga jing stom ladangi ngim ngi phet na blei ladangi ngim sutu ya ka jing e ka jung blei ha ka jing em ka jung ha ka jung phi namar ba ngilong kita ki khon sarong ki jong blei andang ila yo ikat imat ya gitu gejing ke jing sistem ha gejing im jingi kan sawan hangi kata gejing sutu oh ngala pejngai no blai oh pleng dei namar bangam ye gejing gejing blai gejing isne gejing blai dei namar ta kadau bangala sitom menta kan sadon kata gejing perkhat halade bangala le bakla kumbong hak tinong we realization kan sawan hangi we pe we ndang ladon ha gejing e ko hanmen ko para habadon kata ka jing kelak bamod hangi apo ka donor gejing ha gejing em jingi dak basisha ladangi lei phai soblei ublei sama biangi kumba kuno le ngong mentang lei phai no sokpa ngandem kru bakman pa junga ngonong nga ngamlong shu babit men khot ingo khun to pelong nga kumwe nong tre jung me uang yang lakpa Henry kupa pat ubadap da gejing isnei ubai abela jung khun ukudu piam yu upun kup upun sem yu sachisin ko hanmen ko para lada mangi ngidon kata gejing kelak bamod dasya habangi lei phai sukpa lamba ge sakramen jung lamba kilat jingai jung hapo ka balang klampe ublein sama biangi usapun kupun sem biangi ha gejing khut ha gejing soti jong jingim kristan gejungi endang ilayo ya kata gejing map endang ilayo ya kata ka jingkup pensem no blai pa klempep kan sadon ka jing rakhe
Kajing rakhe hapo kaing kasem jong tukpa badukun. Kumcuru ha kajing em kajing ikon men ko para. Ladangi ngi pai biang sok le ladangi kelak kebamut ngin ha kajing em jung yuru ngin sadon kata kajing rakhe kajing snupa. Ha kajing lajong ha kaleng kamen sem jungi ha kaleng kamet kajing bar kumcuru hapo ke perthei barok away. Nang tapat ngin sayo ya kata kajing em bom jukut anda ngila sutu ya kecing berkelai jungi anda ngila yo kecing map no beli pa badan bor te kom ta ko han ko para ha gane gesngi to ngin pai sa chisin ha blei ublei bal aingi kecing em ublei bal aingi kecing hikai ublei bal aptin ben lenti yangi kat kine kisnem ngin yo I ya kita kecing khot kecing ngin I ta kecing sha kecing hikai kecing khnang bangi ngin nom hap ha kata pop Petno na kajing it na kajing snei na kajing hikai jong Jesu. Kena bangi ngin long kita kibreu ki badan barbor ha kajing rakhe ha kajing subha ha kajing kerku ha kajing jong pa jingi bah beneng. Ani ro ya Jesu Christ. Shalom. Amen. Jong yang in play la jong kajing Sim lai spa nrepuwe. Ngange tu blei Kajing duai kirunget to ngene kerpa yo blei pa jingi balapha ya lau kun sa ka perthei ban pan pau yangi kajing snei jeng Nag bantao pa bakhu chingi bishop chingi glenda bi katake chingi baga ching tere chingi nag banta kan hun lang bro chingi kendo pen pau kajo kaching sha par kaching map ka pau play wala pen pau hawe pa away neki ni kerpa de mi ko try ni kerpa de me ko try nag banta kan ne kan pe kristan chingi para kaching map markaliang daga ching spoon kata kan alam yengi pansingutho khamjilu ya kaching isne ublei ngi kerpa de me ko try ni kerpa de me ko try nagapantai we pe we ningi pakat hapangi pedang ka sakrament chung pinesuk Indo pla panyoro yo play nagapantaga ching isne chung ulenter yangi ngi kerpa de me ko try ni kerpa de me ko try nagapantai kitu ki pam tere ban map ekitu ki pala pensingusi eki
Kang bekendup singuto ya kecing snew bagi wanra halade bakaran pai kristan ngi kerpa de me kotrai Ni kerpa di me kutrai. nak penta ki priu paro pada kapal kelaka pemut naki pop chungki kendup la ban map ya kecing kemen chong kacing map uplay papanero chunom hapeneng ngi kerpa de me kotrai Ni kerpa di me kutrai. Sachisin ngai ti ya kibapang kibastom hagi jing sumasuk kerjong blade try kan ran. Kam tame ban kudar kiti jing un pun ko jiki un sai khoj ya ki jing stom jing ki bara. Kenam bakin yo biang ya kata jing ko jing kia vapora sachisin. Na banta ka inga sam jing kir kumju bakin yo jing kirku jing ki bagi dan kam hagi jing imaman kesngi ki jing ki. Iwan rak madu jisu na banta ki bahi ngasam jungi ki kimi ki pa ki man ki para ki jungi ki ro ki dan kam ki jungi snai ki jung blai to ai ba blai un snai ki un kur ko ki ba ma ki ro ki la ban em ga jiki ba ba kum ki kristan ba sha ban pen priang ya ga gospel ko jung trai lang ba ki jiki ba ba jung ki ba man la kasngi Iwan rak madu jisu ya ki jing kwa ki jing trang jong ka jing em ga jungi jong ka donar jungi ba marwei Kokpa ngiyaro yame nagbanta ga jingisne jungme kabame la penpau bun sin toyrap yangi bangi ro ngin map ya ki hanmen ki para ki ba pensnusi yangi khnang babaro ki para bangai jong kane karampe kindubla banyo ya ga jing isne jong me kabahabneng ipadi kane dakures utrai jungi amen. Laispa 100%. Laispa 100%. Ya me try, iwan angu ya me try, iwan angu ya me, iwan angu ya me. Tushibuneuku, bayi terwami, tushinkan igawan, ia somaya me, tukian putra kijindra, ia somaya me, bayi terwami. Tuduai ko para bagat kenya junga bacungpi kan long papadang hu nak madu blai ko pa badan barbara Try ding kenya ti jongpi. Abla ke chiro pro ding jong. Ke chiro try yang ke balang tu bara ko to padang snob ha ya ke jing kerba jungi ko try bar ha ke jing sebon jume to sim ya ke ne ke jing trua kenya jong ke sakre jume knang ba kaba mangi marwei simet ngi trua sa kaburam ke kerteng jume kan bentoy sa ngi pan em yang ngi baro da kris utrai jungi amen utrai don ringkat bat pi to kentu yila kidanut
kungin aingu ya turai kan rat do blay jungi. Ka song hok bat ka te. Da shisha ka long ka basong hak bat ka badai ka dai di jungi bat ka jing penem yangi. Haman la kapor bat ka chaka banaingu yame ko kan rat ko blay bakoj ko blay badan bor bat bom jukut. Namar ngitip ba ka dai ka buram bakrau jongme ba melawan banirap yangi ki brew bayap da ga jinglong blay jongme kat hadu ba mela saindur ba ka jing penkhia yangi kanwan na ga jinglong bayap jongi hi leng ba trai jongi Jesus Christ leng ba jungu ka kanhon jong ki angel kamane ya ka buram jongme pat ka kemen nakmat jongme junom to ai ba gisor jongi ro ngiduai kin yaso bad ban yarwai lang daga jinkmen kat ba ngi pen bena da shisha melong bukhoi ko trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngi ker pade me to pen khoi pen kentang yai kene ge jing trwa jungi dag ba pha yaman sem jume kum kam jer halor jungki bakin dep kula long yangi kamet bat kesnam jong trai jungi u Jesus Christ ha kapor bladi no yu badla kamon snubha ula priang ya gijing shajutom ula shim yukpu bad dag bangu yame ula kediayu bad ai halag sendran uom to shim batabam na kane pi baro namar kane galong kamet junga yak banaiti na kebanta jongpi Hagaju kerkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak bayangu ubiang yame ula ai halagisun ranu om to shim batadi na kane pi baro namar kane kalong kuri jong kasnam junga jong gajutang bathamai babam jukut iya keba penme na kebanta jong pi ba jong ki babun iya keban mapi ki pop to le yakane ban kan mau yanga Jumaya jong ka jinge ya jinya jume ko tra balikla ya ga jini ka jume adu Namar kata ngi bapen menta ya gejing ya bagajing mi pa jung u ngi terwa ha me kotra yok pu jong gejing im bad ya kuri jong gejing penem
ngi daingu aidam namar melanyo yangi ke babit ban yang akmat me ban sakri me dag bas ngurit ngi kerpada me bangi ke bayo benta hakamat bat kasnamu kris ngin long kiba lapan ya teli kawai dauman sem bakhoj tokan mau ko try ya kabalang jungme kabala priang hasatla ke partai batopan jenai ya ka haga jing it rengkat bar Francis ukpa bakho jungi Victor was bishop jungi para Anselm u administrator jong Ganongstein diocese bat baro kilingdo token maulam ro ya ki hanmen ki para chandrang bat kentei ki bala yothia da bakraman hagajing mepat badia baro ki bala kladno hagajing snei jongme to pedang ki sagajing sai ka khmat jongme to snei ngi baro ngi kerpa dia me knang ba rengkat bat kamaria the suti bakhoj ka kmi jong blai ujusa bakhoj korem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki khoj ki balapan snup haya me pateng la pateng bangin dublong ki babet banyo bantalem ha gajing bom jukut ba bangin yero pat pandan borom ya me da kon jume o Jesus Christ dau lembatu badhau kalong hame ublei kupa badan bor ha gajing long ko we jung man sim bakut baro ka borom baga jingera junam la junam amen kumbal hukum yingi dawnong pan im bat kumbal hikai yingi daga ktin blai ngi nod banang ko pa jungi bahap neng long ka bakut ka karteng jungme kanwan ka hima jungme long ka mon jungme try ngi menta ka jing bam ka jungi bahara ka si bat ma bengi kringkang jungi kumbang ka ma be bless ni wa jala mingi sa ka jing pensoi Henry terpenlagi ini na ke basneu. To penlagi ini kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jume ka jing suk jing san ha ke sngi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing snai jume ngin lai bara bor na ke pop bangin ya jing da na ke jing jenjar baro kat bang gidap kmelenti ya ke jing kerman bakhoj bat ke jing on pat jong nong penem jungi u Jesus Christ. Namar ajome kalong kaima Kajome kabor kabram chunam la chunam. God try Jesus Christ me ubalong haki apostol jume kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe jigi pop jungi Henry kajing ai jung kabalang jume badah kajing sebon jume tai hakai kajing suk bat kajing teli ka wei kat kum kamon jume mame ubi merbasan syar junam la junam amen. Kajing suk utrai kandan barabor rengkat bat pi rengkat bat pi kau ingin ruang ya kada kajing suk iwe hai iwe pat kajing suk bat pi Hakme kun lang brod jong blai hakme bukit no yaki pop jong ke perthai suk kito yaki balakot shaka jing khawai jong kun lang brod kokan rat jong ho bermandrung po wing junga and raise on tan tin kemen sim junga kan sakia hi kemen podcast nama Christ kan ilang ini shaka jing bom amen.
Jisu agane klipan ni kho de me ame wan song ringkat bengi nanca meladan ringkat bengi ko trai apo kadanot kajngi ha kajngem kajngi lengba kamet berkesnam kajong mehi o Jisu bang yurai manca yongi jeme itrang yeme Idan kal bagi kuatang yemehi kotrai haga jengim kajungi nim kuai ei kotra Jisu laitang namehi namar melong belai wei belai weim belai besya belai badan bol belai badan nam de namar kene kada kotrai kawan shong apo kadanut kajungi apo kajumut kajung perkhat kajungi habar
kita permet kecing ko try kau penlong yang ki kun kecing me Jisu beje kumangilas ngeu haga gospel mata kasih Mapan kemau yang mangidei benai ti la dei hame bangin ini haga ta kecing kebangila yok diang name Kodra Jisu melong play boy snake wala dang ilong kinong pop gila pet ngai name Andre me ab yang me ai coding man kapor man klemat bangin on pai shame bangin yo long kita ki kun basisha ki jume ko try hakan ki klemat ni ai ti tli tlan ya me ya ki lok ki jor ki chingi ki bing asem ki chingi bar ko bangin long kita ki kun basisha ki jume ki kun ki beine hakan chingi ki jume hakan chingi sumas khair ki jume ko try hakan ka por sajasin Iwan Rahmat ki jume kine kiba pang basitam kamtame yai vikinus kader saw bakrpadingi padana padang kecing pang basitam mandal art waisnam kotrai toisnei yaune kunjume bapang mandal abun sponsnam kotrai tupni gibor gijume kabor bamayan gijume ha kecing im gijume lengba kecing koi kecing kia okner gikti jume kotrai baun yoy kecing koi kecing kia such a sin Iwan raruk majume kotrai nak bentak kaing sem jong ichenes masra bat imatina thong niret bat gikun gikti chungki baginan barabor hagati sumasu khair ke jume kotrai to ya dai ki to ya rabi ki bagilang barabor ikon basisha ki jume ikon be ki jume ki be ne hagati jong ki jume kotrai Jisu be je to simti ya kepertai baro kawe kepertai kandan apa yang kita ke jong apa yang ke jong suk apa yang ke jong teli kumjuro ya kaing sem ke jong kotrai na benta ke jing ke jong ro simti yangi pelong yangi kita ke jong me ya rab yangi bangin ya laban ne age jing ke jong me kotrai bangin nom long kum ke doki kun serong oroya anagi lang brot palajano and ray bangin ya ne bor age jing ke jong me age jing snai ke jong me Jisu melong blay beje melong blay bakrau melong blay bosisha jong gajing yem gajing to simti yang i way by way simti yang i kna bangin long kita ikon bapaka ikon basisha jong me Jisu penlong yang i jong me Jisu penlong yang i ikon ge jong me ikon basisha ge jong me ikon try ge jong me try penlong yang i ikon ge jong me Jisu penlong yang i jong me Shimti pat pelong yang i kijong me kotrai Shimti pat pelong yang i kijong me barosita Tong ini aduai To kabor jong gajin ais bun bakan jabeneng kan shim ya kidanut bat kimet jungi knang ba omdei shu kamon jungi hendrei kabo jume kabatrei kam barbor hangi da kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi ublei badan barboro unkurku yepi ukpa badukon baduman sem bakoi amen kamas kalwai kilai suk ich pasakri utrai da gijing em babha jungpi Yesus ya ublei South Park Kentucky. South Park Kentucky. Jingle who to take her high. Jingle Take her
and the rock of Christ Jesus Christ.